Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden Rangba jong Voice of the People Party baru-balong ru MLA ke Nongkrem constituency uba Ardent Miller Basayo Moy. Ulong baka daw ke bala penong ni ke VPP banwannya kendo yo Vice Chancellor jong School ba North Eastern Hills University Professor Prabhas Shankar Shukla kadai halor ke Jingdon ki kendrum kendram bat ki jing ki baki kina puli terai jela bat ki nong hikai ki kendo. Habaya keren mat kilat pathai kubor mentaka singi galai tarik unailor arajar arpusau hadin gejing ya kendo yo Vice Chancellor jong School Vc-Nehu nakaliang ba Ardent ulong ba Lada ka Jingdon jong ukumu Vice Chancellor hapok School ba kalong ka Jingduhnong kan bha ba unmi no sisendon uba Ardent ulong bakum ginong yalam kim kwa baki weikin wan ka jela tang ban penmento ye ki wei pat ki jaj benreu pada kaju ko por ka VPP kala ai por khendiat ya u Vice Chancellor ba un penbet ye ki Jingdona khamtam ki balong persya ye ki trai muluk lani ka balong anti local la benrap uba Ardent Kalian kajungi moh kum Voice of the People Party. I agree but ni wan bani kundu ini BC. Nomor hak beri bi shibun ki kundu ki kenram. Kajing sha leben je jeng ki beri kajing kajing e bagi sama poli kundu kajing e bikin noi kai ki kundu. Tingi shwan bani kundu ini BC belong balada me kajing don kajing me hakani ka university kalong kajing do nong ni ka bahaba me ni hakani ka jaga. Naman nginum sha you know ki banwan hang banwan ban penmento ye ki wei pat ki bam dei hok ban yo e jing mentoi bat ki ban penduk nong ya kajak penduk ki ta kata ka message ka bangi shwan ban ahu bat bangi ai ka por yu thindia por bo penbet ye ki ni ki jinge ki balong persya ini ki trai muluk trai jakala ni ki balong anti local kata ka ka jing penduk ka jing ba ni minap ye ka response ka jing ma ki bon ki mat ki ba ni wan hangi kajing le don bor ke jong UPC kabau shim ni gon parai klem buram wat ya ka nehu mo kajing thung yo retired professor kubal retired hapo tura nehu kimodor kini kidon post tang license kai ka contribution ke jong kinam ta ka puli ka tang ni mo kimla banlong kum kita ki supervisor ni ki guide nam ta ki students kalau ke jing nong ka bakra nang ta uthung yo new ex army man ko buto controller examination kai ke baki kena ki mat hakini ki kena tanai dang shen abo feel hakani ka nomor bo umdo ni ka administration experience ki la kentiu yo menta su registrar ka ba claim don kanu ka procedure legality kita ki mat ki bangi ko apne kan nalor ki wei pa kama kila bon ki jinge ki bo uni la permi ka shong umenta bon penbe kumno ki ta ki jinge penbe ya kini ki jingle don board jingle bakala ju on happen tip ing haki tindak sen but Lada kamlong gumta yenum chishong plikti Kedua pun resign step down. o hap ban he has to leave our state there's no point for him to be here